ka jela meglea Haduh ka sipo bejemen step jong ka arp south rek unai tung kala don arp sangut ki bayot mayo COVID-19 bat sangut ki balakot no ka DHS kala pentip bakini ki arp sangut ki bayot mai arpu arngut ki deina is khasil seswek hak ba prangut ki dei ki reupat ba khandai ngut ki sipai BSF bat sangut ki deina ka armed forces bat arngut ki deina is Chantia Hills seswek Kisan ngut ki balakot pat ki dei laingut na BSF is khasil seswek iwei na Ribhoi district bat iwei na is Chantia Hills seswek dak jingyot mai kini ki arp sangut ka jela meglea Haduh bapinmi yakni ko khubor ka dan sanspa san phupratli ki positive case sauspa an repnyotli ki active case phrapnyotli ki recovered case bat sangut ki balaklat no bat ka jingne ka baklat ki sangut ka dei ba ka DHS kampat yo report officially Haduh bapinmi yakni ko khubor Nagini ki sauspa repnyotli ki active case ka is khasil seswek ka dan laispa khandai sautli ki active case hagaba ki sipai BSF ki dan aspa phrapnyotli ki active case ki reupat ba ki dan phrapratli bat ki armed forces ki dan khat khandai tli ka Ribhoi district ka dan southwaitli ka west Chantia Hills santli ka east Chantia Hills ka dan southli ka West Garo Hills Khatsantli, ka Southwest Garo Hills Southli, ka South Garo Hills ka dan Atli, bat ka North Garo Hills, bat ka East Garo Hills ki dan Mariway i active case.